Ka Balang Katholik Salonsar ha satlak ka pyrthei ka la buh kyrpang ïa u Naiwieng kum u bnai ban duwai kyrpang na bynta kiba ïeit ba thoiñ kiba la ïohthiah ha kti jong U Trai. Bad ïa kane ka sngi 2 tarik Naiwieng la ñiew ba ka dei ka sngi jong baroh ki mynsiem kaba la tip kum ka All Souls Day. Mynta ka sngi ka 2 tarik Risaw 2025, ka Parish Nongpoh ka la kynmaw burom ïa kiba ïeit ba thoiñ jong kiba la khlad noh da kaba kyrkhu ïa ki lum jingtep kiba don ha u lum jingtep jong ka Balang Katholik jong ka Parish Nongpoh. Shuwa ban kyrkhu la pynlong ïa ka Mass bakhuid ha u lum jingtep ïa ka niam ka rukom la pyndep da u Phadar Raphael Resterland Mawïong. Ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8 bad kaba 16 ka ong: U Blei u long ka jingïeit. U Blei u la ïeit ïa kine kiba ha ïing kiba ha sem ki jong ngi, kiba la leit ha shuwa ki jong ngi. Ha ki kyntien jong ka Balang, ngim ju da kham ong ba ki la ïap. Ha ki jingduwai jong ngi, hooid, ngi ong hangne hangtai. Hynrei ka kyntien ba ngi borbor ngi ju pyndonkam ka long ki la ïohthiah ha U Trai. Kine ki kyntang ki la ïohthiah ha U Trai. Kumba ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab Jingstad mynta ka sngi ka ong ha ngi. Kine na ka bynta jong ngi, ngi sngew kumba ki la duh noh ïa ka jingim ka jong ki. Hynrei ka kitab Jingstad pat ka ong ha ngi, em, thew se. Kine ki don ha ka ksang kti ka jong U Blei. Ki don ha ka kti ka jong U Blei. Lada phi kynmaw ïa ka pharshi jong u Lasarus bad u riewspah. Ynda u riewspah u la ïap, u leit sha dujok. Katba u Lasarus pat ynda u la ïap, u leit sha bneng, u don ha ki ksang kti jong u Abraham. Kine kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi, ngi ngeit bad ngi kyrmen ba ki la don ha ki kti ki jong U Blei. Para Khristan, dei ka jingïeit ka jong U Blei ba kine kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi ki la ïoh, ki la don ha ki ksang kti ki jong U Blei. Lada kam dei ka jingïeit ka jong U Blei, tharai kine kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi kin ym don ha kata ka jingïeit ka jingsngewsih ka jong U Blei. Hynrei lehse don na pdeng jong ki, lehse kiba dang donkam ïa kata ka jingduwai ka jong ngi, lehse mynta ka sngi ma nga bad ma phi para Khristan ngi duwai na ka bynta kine ki hynmen ki para ki jong ngi kiba la leit ha shuwa jong ngi. Ngi pang ka mynsiem, ngi jaw ki mat haba ki la leit noh. Hynrei mynta ka sngi pat ngi don ka jingkyrmen kaba khraw kumba ka gospel ka ong, kin sa mihpat. Kumba u Jisu la pynmihpat ïa u Lasarus na kaba ïap, kine ki hynmen ki para ki jong ngi ynda la dei kata ka sngi kin sa mihpat ha ka doh. Ka dei kata ka jingduwai kaba ngi duwai ruh. Ha ka jingphla ka jingngeit jong ki apostol ngi ong, ngi ngeit ha ka jingmihpat jong ka doh. Kane ka dei kata ka tynrai, kane ka dei ka thymmei jong kata ka jingngeit Khristan Katholik ka jong ngi. Ngi ngeit ha ka jingmihpat jong ka doh. Dei na kata ka daw ba ngi wan hangne man la u snem, shisien shisnem ngi wan ban duwai, ban kyrkhu ïa kine ki jingtep jong kine kiba ha ïing kiba sem ki jong ngi. Ha ka jingïadon lang ki sister ki riewngeit jong ka Balang Katholik. Ha kane ka sngi na ka liang kiba ha ïing ha sem jong kiba la khlad noh, ki la buh da ki syntiew bad thang ruh da ki mombati ha ki jingtep jong kiba ha ïing ha sem jong kiba ïeit kiba thoiñ. Bad ha kane ka sngi ki la buh ruh ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ka mynsiem jong kiba la khlad noh, ba lada ki dang sah lynti kin ïoh noh ïa ka jingmap ban poi noh sha duwar jong U Blei. Mynta ka sngi la jan baroh ki parish kiba don ha kane ka jylla niam bah Shillong Archdiocese ki la pynlong ïa ka jingkyrkhu ïa ki lum jingtep bad mynta u bnai ban pyndep ïa baroh ki lum jingtep ban kyrkhu bad ban duwai kyrpang na ka bynta ki mynsiem kiba la ïohthiah ha U Trai.